nyngkong eh ngam sngewthuh kaei kata ka reservation bad kaei kata ka ïingdei. Ynda u khun u leit pule shabar, nga ïohi kein hangta kaba u Garo u ïoh, kata ka por ka dei hynñiew tylli ki seat kiba lait, ym dei, u Garo u ïoh saw, katba u Khasi Jaiñtia u ïoh tang lai. Hangta ngam sngewthuh kein, nga sa ong, hawa ko khun, balei kumne? Ki ong, wa kane ka dei kata ka reservation policy. Ani hangta ka la sdang ka mynsiem ban ingkhong. Nga ong kane te kan sa tam lop lop u Garo ïa ki jong ngi, kine ki khynnah samla ki jong ngi kiban dang pule, kiban dang ïeit shakhmat mo. Dei kata kein. Nangta ka roster, ka roster ngam sngewthuh. Ynda hadien pat de ki la ïa batai, ynda nga la sngewthuh, nga ong, balei kine ki MLA jong ngi ki UDP kiba don hangto ki snoh, kim mih. Ha, ynda ki mih ha kato ka por kan sa long da kawei. Ka mynsiem jong nga sha kam suk. Nangta ka daw nga ong lada dei kaba U Blei shisha u jubab kat kine ki nongduwai, kat kine ki nongïasaid, U Blei u pynmih, ha, ïa i Bah Ardent u ban mih. Te lada ngim wan ban kyrshan ma ngi, kane jong ngi ka long kumno, jaitbynriew jong ngi ki long kumno, ki long ka lawei ki khun ki jong ngi kin poi shaei? Dei na kata ka daw kam shah kein ka mynsiem jong nga ban shu shong ha ïing, nga ong ngin ïa mih, ngin ïa kyrshan. Ryngkat tang une sha ban mih na ka jaitbynriew jong ngi. Ïa ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi, jong ki khynnah samla bad ki khun ki kti bad ka lawei kaban sa wan, phi. Ym kumta kata ka mut ngin sa ngam julap. Kaei ka jingkyntu jong phi pat ïa ka sorkar ba ka dei ban leh ïa kane kein? Ka sorkar, nga kyntu ïa ka sorkar ba ka da dei ban da, namar ki la leit. Dei kine ki VPP ki la leit ban ïakynduh. Dei ki kren khlieh khlieh, tdong tdong, ki kren da kumwei, ki jubab da kumwei. Te nga kyntu ïa ka sorkar ba ka dei ban shim khia ïa kane. Lada ka long kumno kumno ruh ka dei ban shim khia ba ka dei ban review ïa kane ka reservation policy bad kane ka roster system. Ki dei ban sngap, ym dei ba kin kren da kumwei, kin leh pat da kumwei. Namar ki ïeit ïa ka shuki, ki ïeit ïa ka spah ka phew, ki ïeit ïa kata ka klur ka tyngka kaba la pynbeit. Na kata ka daw nga kyntu ïa kine ki, ka sorkar ba ka dei ban leh ei ei halor kane. Te ngi ri mynta ba ka don ruh ka jingïakhih ban pynbor ïa ki MLA Khasi ba ki dei ban kren. Kaei ka khubor jong phi lehse sha ki MLA na ka? Nga ruh nga khubor, nga mynjur ba ki dei ki MLA Khasi jong ngi ki dei ki ban mih syndon ban ïa, kin mih noh, kin mih noh, kin kyrshan, kin kyndit bynriew. Kin kyndit bynriew ba kin kyrshan noh ïa u Ardent. Ïa u Ardent, kin kyrshan kein. Namar lada kine ki, nga te nga kynnoh beit kine ki jong ngi. Te ki dei ban mih noh syndon mynta. Ha kano kano ka por ki la dei hi ban ïasnoh kti lang. Lym kumta u paidbah te kan poi shaei, ki jaitbynriew jong ngi kan poi shaei? Kan ngam julap, kan nang ngam. Ka la poi ha ka riat. Ha ka riat. Shiteng riat. Te ym don i bapli kum ine i Bah Ardent, nga ngeit i ba U Blei u sei i. U Blei un ai bor, un ai bor, un san bor i. Un lah kein haduh kaba kut te, haduh kaba kut. Ïoh ka ri jong ngi kaba seisoh. Ka lawei kaba Ka lawei kaba phyrnai. Te ngi lah ban ong phi ïohi ba kumba long mynta phi ïohi ka jingïaduh jingkyrmen kein ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ngi kyrmen, ngi kyrmen. Long. Ngi kyrmen. Ryngkat ka jingdon, ryngkat U Blei ba kane ba ngi ïa khot kyrpad, un don ryngkat te ba ka ri ba ka jaitbynriew. Ngan kylli ba lada kine ba bun pat ki MLA kumba phi ong ba kim sngap, ki ïeit ïa ka shuki. Phi i ne em ba ka don ka jingïaduh jingkyrmen lada ki beh shuki palat kine ki jong ngi? Ba ong ha kane ka rta ruh ngi don te ka jingduh kyrmen ba ngi peit ïa kine ki jong ngi. Ngi peit ïa kine i Ardent ong. Ngi long kumba ngi ïoh bor, ngi ïoh bor. Kyrmen ruh. Ngi ïoh mynsiem, ngi wan ban kyrshan ban ai mynsiem kein ïa i. Namar lym kumta kine ki MLA Khasi jong ngi ki la pynpulom plak. Lyngngai ha ka spah jong ki, ka spah jong ki, ki ïohthiah lyngngai. Te ka future jong ki khun. Te nga ngeit ïa kawei ka sngi U Blei un sa bishar ïa ki. Na ka jingbishar kaba U Blei un ai ïa ki kata ka mut kin ïohthiah, kin ïohthiah te ka spah ka phew ka klur ka ei ei baroh khoit. Kin ym ïohthiah suk. Kin pisa. Kin pisa, kin kylla thiah shane, kin kylla thiah. Kim suk.